parlok ha kaban kong gisowan pan pau gi songo yo play trakan rat ha ka ba sai sian pat wala panesiam yang ye phi bot kom juru yangi ki pai pai we om la satia klem da lung kaman siam man yo sngo ya ki kentien ki bak thang ba mi na ki sentor ka jong ni kong na ka leng ga jongi ngim nang shu pan ong ye ha bang ya kando wa tau khaw kin chat kim don shu ki khon ki panja babli kin hapan sia pa markan soy but shibon idon ban ong shibon idon ban kren shangi iwei peiwei ki ban saki but ki ban pej ya kan video ha kom kan ga por but teng om tang ngak ong yel jong teng ngajuk dok ti le si ya ka chim ko chono lani yanu henry